Kajinglong jingman hapok katanat boarding lani ke power department kamtam hakabe day bekajing tlot trikam jongka company kabla yo ji itho dak sarkar jilla ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL kala penbitar ya ki babon balang batru ban yo i ki jingkan tho na ki riushiman ki nong khayi ki nong elam snong ki nong elam joki seng traimon ngobha bat kum juru na ki nong hikai na ki school ba bat ki school Dangshan hadin ka jingyo ban puli ya ka wei ka jing tho ka bala long kum ka jing ai jing mut cha ka sarkar jalla usulong mel ukurwa ka ater ula yo ban ya kendo bat ban ya kran yo ni uriu rang ba ubadan ka jingkit khli ban ai jing hikai ya ki samla puli uni rang ba uri professor ha ka school ba ni hu professor Sumar bin Umdor na ka economics department ban long kum ka jing mento ya iwei pa iwei na ka liang ka kan hon kala bu kat tu kat ne gi jing kali hakmat jong u ha ka baya day halor ka boarding ka ba uladon kum ne ban ong ban batai ru ya ka jing syam bat ka jing lap jong u halor ka jella ka ba junam kum ka jella ka ba pohu boarding ha ki por ba man shwa bat mentapan kala kala long ka jella ka ba sa ram shiran jan ha ki wei pat ki company ki ba day boarding La penpau ke daw ba ka MCL kamla penpiai boarding yang jingdon kam boarding ka jela to phi kuma pitit manta bangidan gani load shedding but ka onra bon gijing ki pajba ki karkhana ki business ki ba trekam jong jong te ki jingkli kalong balai kalong gumni kadan atli gida ka wei ka long immediate ka bor khot nitip ma kai bolong san ka bamenta kata kalong kata ka immediate cost ne ka ka ba ka wede ka bamenta kalong ba ha namar ba ke boarding ke bangiyo ke jela ke penmi deka MCL ma bat ki company ke badan apa ke MCL kadai ni ka hydro electricity kamon bapan kam deka ke bami nang ni na dam side man ki hydro project ke jongi but haba wan kum gini ki lean season haba duna ka haba uslap wan haba duna ka kamtam ngila dap ke portelang haba ngimi uslap te ka ka water level jingdan gini ki dam gini reservoir jongi kaduna bat komta jingla ban penmi boarding na bo ka company kebadan po ka jela company jong ki electricity utilities ki power utilities lane po ka jela ki duna te komta haba long komta namar ba ka demand ka jingnan kam ka bon ndek supply ka duna te ni hab ban thiet ya ka boarding na sabar bat teng haba pithiet ka doru ka khamram mane ka ega bapi ka dor ka bapi ha bapi generate ha bapi penmi dalade but ha bapi thiet kamdei bapi la ban thiet ka bapi mon mar kadan ka restriction war akhate ka market ha to kopor pidai ru bandan ka jala babun ka pisa bapi thiet ka dor ba he te kumta namar bakla ka gap ha pen ka demand supply kala jur ba te hakini ki system kumnu ka MCL ka e bakale kalong ba ka regulate ka power da ka baka wanra ka load shedding te kata ke immediate reason ka jing duna jong ka ha ki reservoir ki jongi hende ki dan ru ki long term reason ne ki daw ki bala juda naru menchua par haba pipai gini ki daw ki badai naru menchua ka bangang la jutho ru ka pos ka por ka dehi kani ka jing ka gap ka bahe ba pen ka demand man supply pin i menta ba ngin lap ba ka jala jungi la jutip kum ka power surplus state Barkani ka jing power surplus mut ka ka bangi penmi apa usnem ka boarding ka bangi penmi apa usnem ka kham bon man ka bangi pendan kam barkum tangi jude ka boarding sakiwai pergi jela ti hadu lara pipai ka data lapa hadu ki snam arjar lai ngidang nong ka power surplus state hande ka jing kala ka wan nadu arjar sausan but nadu arjar sausan ka gap hapadang ka demand supply ka astang ban yar ba but balik ka yar nganong phi ka wei ka daw ko long ba kidai ki daw ba kada kala bon ka population je bon breu ka jing bon jung ki dukan ka jing bon ki yeng kita kidai ki daw ki ba mdei jang jela jingi mdei show ru hande ka jela ka jungi ka dan ka wei ba compare ka ba la pipet ka data pinlam kani ka long ba ngin lap house nam khat khandai spa khandai phunyo khandai phra ka wan kata ka policy ka ba ki ka north east industrial policy jongka sarkar kami hapok tak policy la ai yaki incentive ki subsidy ki babun bha yakini ki karkhana ki bawan ban sedang yaki karkhana kani ka hagini ki jela jing north east ki jungi ka ba kuntup ki jela jungi Meghalaya kumta nadu usnem ar hajar ter hapala penan kam ngini ka policy ki bun makini ki company ki bawan chaka north east
sekni ka Thai North East region ki khamwan sa ka state ka jungi Meghalaya la pipet ka data balai ki wan sa Meghalaya namar ba hakatu ka por ko mga ong pi ka Meghalaya ni bun ka power supply ka dap ka power supply but ka rate ka tarif ka jungi ru ka door jeng ka boarding ka power supply ru kolong duna ba ka jela jungi te kumta kini ki attract ya kini ki karkhana bar khamtam namar ba khateng ke than bornihat itu ki industrial estate kalong janmai ka ghoti ka rail station kataru de ki ka ba attract kini ki industries but kumta phinlap ba ka jela jungi lara phipet pa kini ki industries ki bawan ka jela jungi phinlap ba bon kini industries ki dei ki ka bangi categorize ni ong ba ki dei kita ki high tension industries but extra high tension industries kata kamut kini ki karkhana ki bawan se jela jungi ki dei ki karkhana ki ba mai boarding te kumta phinlap nadu arajar sa arajar san phinlap ba ka jing penan kam ya ka boarding dakini ki karkhana ki bawan kalanang kieu ha te kai ka pangilap ka jela jungi kalong ba ka jingdan kam ya ka boarding na ki yeng ki sem domestic customer kala kieu na ka commercial customer ka kieu hande ka jing kieu ka ba kham jur ka dei na kini ki karkhana par phinlap ba wat la ka jela jungi kadai ke jela ka bangi ong wa kamde ka industrial state ma nyimbon ki karkhana ne larangi compare yang ni pat ki Tamil Nadu kadai ka waina ki highly industrialized state apo ka India hande lara fi pej pat kar kom bam ya ka boarding ka demand consumption of power lara ka jing bam ya ka boarding apo jela jungi nginap ba kini ki high tension ber ki extra high tension industries ki bale se pinong ba in terms of percentage haga padai but nakasispa larang idan ko manriu hajar ngut ki customer pa jela jungi ki extra high tension industries ki number of customer kin dai tang less than 1% lar pe ke data hande ka jing consume jung ki pa power ka dai hadu life 100% mencuali ka khambun re menta namar kini kisnam ki bala lek kala kham hiar kita jing ki kini karkhana bon ki la sedang khangru tikumta kani de ki ka bolong very unique belum pair bah jela jungi ka ba contribute ya kani ka gap ya kani ka jing yar padang ka demand bat ka supply jongka boarding ha jela jungi ti kita ka di immediate pat ki long term causes ki bangidan ki bangi ngi ya kendu ka jela jungi kunu pi ya jing tregam jongka MECL pi lara pi pet ka MECL pinlap ba habangong MECL na mut ngi kentup lang ya ka power generation corporation limited namar ngitip menta kadan ka power ka Meghalaya electricity power generation corporation limited ngidan ka transmission corporation bat ngidan ka distribution corporation te menta jela jungi ngidan southly ka MECL ka holding company te haba pipet hi kulum ngi ong bat MECL ngim daya keren bhai kini ki laitli ki wei company hinde ki dai lala ka jong ka branch larang hi pej ingin labba pi ha po ka India ngidan artli ki power utilities la ki power company ki corporation pinong ki bade jong ka sarkar ka wei de ka bade jong ka sarkar kami kum ka nipko ka wei bat ka de jong ki state ki power utilities ki power company filap nong ki ba ka jong try ownership ka de ka state te lara pi pej hi kini ki power companies ki ba de jong ka ownership la ni ka jong try ka de ka jela salan sar kari India boro hi kisam ki bon ki jing kemdai tang ka Meghalaya kemdai tang ka MECL nei ba salan sar ki dan tang khendiat li ki ni ki state power utilities ki ba ka jing ownership ane ka jing try ka de ka sarkar jela ka ba ki belong profitable ni ki ba jing ya ka jing man jing ki long ba jing terkam jing ki long ba lara pe ka MECL hi pinlap ba lesi ka waina ka jingduna ka jong ka MECL bat ka MECB ka ba menchua kalong ba ngila fail ngila dan ka jingduna hangi ban anticipate ek demand hi bat kumta lara pipet ki power project ki ba dan hapo ka jela jungi ngila ba kelas ka dan ka jing slam hawan pen urlong man pen longkam ki power project ki pethmai bat kumta kani kawanra ya kani ka gap padeng ka jing dan kam ka power bat ka jing penmi power te kata ka dei ka wei ka jing duna jungi ban plan ban anticipate ka demand ban urlong kam ki power project ki thmai ka ba ar bat kalong ba lara pipet ka transmission and distribution losses kata kamut haba pi
phi penmi boarding haba phi ra ba tu boarding ban ra ki yeng ki sam la ni karkhana kadan ka jur ba ka ni ka losses ka jing du jong ka ni ka power ka balong hadu lai pusan na ka sispa pat kalong way above kalong halor ba ni ka national average tikumta nginum lal namar ka transmission and distribution losses ka don bet ma kadika ke ba don bet ngimla ban penduna ra zero ka andre hapo ka jela megale jungi ka khamlong halor khamlong very high but akini kisnam ho ngilala penduna ka andre kaniru kadika wain gijing duna tika commercial losses ru ka bon ba man pinala on ra boarding hapo ki yeng ni karkhana ka MCL ha kam de salansar ki circle namar ke MCL la pia ekan tu revenue circle ki dan ki revenue circle ki ba larapi de banyo sispa tengka na ka jing de juga boarding ka jing yo jung pi kalong ka beduna ba ka jing khle jung pi pisa kalong beduna ba kini kilong commercial losses namar ba ki bri kimseo ki karkhana kimseo ma te kataru ka de ka wei ka ba ngilam nta pada ngidunar ko pisa ko MCL namar ba ya ki transformer jungi ya ki transmission line ki jungi ya grid ki jungi dan kam modernize ban upgrade na ka poch por ban penthmai de kataru ka de ga wain ki jing e ka ba jela MCL ka sham te kumta kini bar khat ki digi ki bakta ba ki jing trikam ka MCL philap ba menta ka MCL ka dan hapo ka loss ma te kalong ba sanspa crore e nta pada kadan ru ka pisa ka bhap siu inna kini ki nipko ki ki central utilities ke pengi thiet ya ka boarding ka turu na ka post por pi ba ka tur ka dan ko masispa si 1000 crore tam ka dan ki por ba poi du si 1000 crore ka tadi ka dues outstanding dues ke jongi na kini central utilities but ngi dan ru ka loan ka bangi lasim ka ba ka MCL ki happen siu ma kita ru ki dei ki bon ma ki kita de ki let's say ki challenges ki budan hapade khamat ka MCL Kay kini ka jingkala na ka MSEB siya ka MECL beli ladun kaman penkelai kini. Kanir ka dai ke ba ngatrai da ngidai ban sotho ba mensuangi dan ka MESCB but dai hanar usnem arja sipo bala la phia ka MESCB namar mensua ka MESCB kalau ka department jong ka sarkar jela kalau tong ka wei kan ki department but kinong terikam kalong ka ya kanu ka department jong sarkar jela henrai namar ba bon na kini ki state electricity board aku kapor ma baro le se pila banong ba ki dan tan ka e bangi ong ka technical and financial inefficiency kamut ki ya ke jing donong palat komta la sodei ban penkala ban reform ki ti komta haus nam ar hajar lai kalawan ka electricity act ka thumai but lemba kan ki electricity act la piano ya ka jing terekam jong kini ki power utilities la piano ka into generation la mot ki dan ki company ki ba la ka jong ki ba generate ya ka ki ba penwi ki boarding ki ba ra ekni boarding transmission companies la phia ki la ka jong ki distribution companies mut ki ba sampat ki boarding la phia la ka jong ti kini bro khat ki de ki part of bangi ong ki power reform for India but bon pat ki phang ki balong khamong technical kom ka kaladan ka jingkala ka tariff structure multi year tariff ngiong ki bon ki ba ka sarkar kami hadu ko por lamba ka electricity act arajar house nam arajar lai kala wanra ka parliament la pass ka but niru arajar chifong la adopt ka kom ka jela but habang la adopt ikani ka electricity act ka bathmai la dan kami ngi ban phia ya ka komang ongpi ya ka MESEB haki lightly ki company ke bedai bat ka generation ke jing pinmi boarding ke jing ra ke boarding transmission but ke jing distribute ke boarding but ke holding company but la piang ka company keme but ka dei ka MECL tikini baro ke di part of kata ka reform but let's say ke jala jungi ka reform ka bedai bat ka power sector kadang susdang hoi ngi ong hanu ngi lasdang na do arja sifo ande kadang dei hi ka preliminary stage but gidang dei banle subun susu manwara man pentre kami kini reform ki berhengkam hagini kini stem ko dulu ke persang manwara ki private hagini power sector jang jela phila pun pensai kani hoi phi namar ko mangong phi kum shibanta na kani ka power reform ka ri ka jungi mde tang jala ri jungi
lasha ka sarkar ka lasha ya ki private sector bakin wan se ka generation la kam ba jing penmi ka boarding ti ngiru pinla bala ngila sign bon ki MOU dai bat ki company private company khnang bak ni nomor ba lasha ki ban kinlong kin simbanta ka generation ha jing penmi ka boarding tingla sign bon ki MOU hanrai ka jing kalong ba bon ka ki MOU kimla ban kimwan kim urlong ki sa tangka tang habangi sign ngimla nomor bon ki jing pi ban manta ki por ban dam ban snai ka dam ban reservoir ka pathamai mo ka ba nomor balai nomor ba phiap displays phiap ki dan ki beri ki banlong ki ban chakta ki bikin ja ki bikin du lagi jaka ki puta ki yeng ki sem tikum ta kadan sya ka jing ban snai power project thamai kadan ru ka jing deko le se ha ka ba ngin pen urlong ni ki MOU nomor ki private ba ki wan hapok jala jungi la ringi simport han ban pun urlong ban acquire kalan ban rehabilitate ki beri kataru ka pen wanra ka ya ka jing le se ngom no ka jing deko hapat khamtami ki private company halada ki lab aslam ha la kadang ka jing bam tikna ban yo ka jaka ban snai ka reservoir tikomta ngimla ban orlong ki ki MOU ki bingi sai ka wei bat kabenta ka ba ngila persang ban privatize kalong haka distribution distribution franchising ngi ong te kani de experiment ka bala ja se bo na po ka India haka ba fi ko mangong fi ngi dan ki revenue circle haba ngimla arban lumlut ka pisa ka khajana ka bungi ban yo na ka jing de jong ka boarding te kaladan kani ka experiment show se jaka kam so Maharashtra se wei ba yaki hindiat na ki revenue circle jaka baka tu ka company sarkar kan lumi ka pisa ni aino yaki private company ngi ki distribution franchisee ban ngi ong ki kani de ka power ka bangi IP phila ban de po kani circle jung pi yaki ni ki brio kani de ka tarif kani de ka door pimla arban sim kador ko he hendrai namar ba ki private sector ki long more efficient ki khamba khambit kar kum terkam jki la ki ai ka bor ka service ka bhai ki pajba but ki lumro ki pisa thik khang ba nom don gonu ko leakage but ngilok ba ki dan ki experiment in fi ko Maharashtra ki dan ki company ki ba torrent kadang kata torrent company hakaba habala ai ka ala telik circle lalap ba kala ban pen kewi ka revenue ka jing yo jundum khajana bat kala ru ban pen hiar yaka yakini ki jing donong ki losses revenue losses tikini bar khat ki experiment ki bala juja se sha la penlong ko jela lesi jela jungi kaladan ka opposition nomor bangim da suthu bhai kini but ngim da long tikna sphang ka balai badan kami kum kini te ngathra kum ke MCL la kamut banle kum kini la ka sarkar lembaga MCL kamut banle kini ngidan kam ban suthu bha ka dan kam transparency ha kini ki contract ka bangi ai kini private sector khrang ba ka nu ko persang kan long nam tak jing bha jong ki customer ba ka jela ki ikila baba MCL kala ban sim ban penpiang ki jingna pi habangi kren mentah habangi duna kani ke bor ding ma ka bor light haba kadan ka gap habeng demand supply bor ngi kren kum ngi ongba ngi ban pen kieu ka supply kata kamut ngi ban china ki power reservoir ke thamai power plant ke thamai i hydro plant ke thamai ne pitip ba kanu ka hydro plant ke thamai la fi mot ban le kan chimpor ru phau khat arsne man pen urlong ka te ban ong bat bo bang chuthiet ka boarding na baru malak por ngi dunaru kataru kadai ke ke ba dan kidan kam ka pisa ka babon ma kuma pitip manta ngi thiet pratangka khnai tangka ringi die ka dor basan ri tangka lai tangka kadai ka jingdonong ka MCL te ka ega bangi hajala jungi ngimjukren kadai ka ega bangi khot ka demand side management haba pidon ka gap hapren ka demand ba ka supply kawai kalong mat pen kieu ka supply hendrai ka danru ka eka ba ngi ong ka demand side management mun kumnu ngila an pen hiare ka demand kata ke ba le se ka MCL barhajala jungi dewan sedang ban terekam load shedding ka ka wai na ki bentaban ba ngi control ka demand na nalor kata ngi buon ki bangai la ban le pidan ki jela ki jela ki la sedang banta ki I incentive ni ki I ka encouragement ki ki yaki customer bakin pen change yaki electronic gadget lana kinu tiar ki penan kam kum manta lara pidan ka pom hieng pom pi phila bandan ki pom ki ba rim ki ba bam light ma bat kidan ki pom ki ba thamai ki ba duna ba light tidan kini ki
ki shawai ki jala ki ka sarkar ka lemno ka kentui ki pajba but ka ai ka incentive ma ba kin pinkelyang ya kitu ki kor ki bor ki barim dakini ki thmai ki belong more power efficient ki babam duna ka lai kumjori bol hilapin ima ba dan ki jaj bol ki babam duna ka lai dan ki babam kubon ka wei pat ka bangila banne kalong ba ya ki karkhana lene ya ki building thmai pin i ha sorchlong mata ki lami bon ma ki building pin lech new township ki bon ki building hatu kini ki building ki long name energy efficient kamut ba kumangi ngisna mata ki assembly ki thmai hagiwi ki jilla mata ki lastang le amno ya ki building ki bahe commercial complex ki ai star rating ya ki jo ki building ki balong energy efficient kamut ba mensingi mencai pimnan kaman play light kala dan lupa kani ka natural light ke bawan ma nakasengi kani ka light ke bawan ngimdan kidan ki building ki balong energy efficient ba ki ai ki star rating ki ai 5 star rating 4 star rating kalong ban pin encourage ki brio bakiru kin sedang ban le ki apa ki design ki building kin sedang ban pet ikini ki mat let's say ka ladai ka pori ka mudaru bat ka MECL bakinya snok tilang ban kinya keren halor kani kamtan ki building ki bahe ma bakumnu kin snai ki building ki bala ban bam dunai ka light kita ari ki bangala banne iki karkhana jungi ladan kamale energy auditing ma kadanru ka energy conservation act arajar iwe hakaba la aibor ya ka sarkar lemba ki agensi jengki bakala ban lech ki karkhana kala ban le auditing ba kitar ki penan kam ki long name energy efficient ti ki bun kum kini ki ba ki bangi ngila ban le apa jela jengi ki bangi la ban regulate manta ki dan shu ki ki mengiong time of the day tariff kamut ba ka bailat jeng hi namar teng kani ka habak ngi control ki demand kamtam ka peak hour no peak hour min seven step bajan miet kadang ka por ba ka jing don kami ka boarding ka kiu si sung kiu to ka juk por parakan dai ka to ka por ba sitomma ban control ka demand supply te kidon ki jela kidon ki menta ba kila onra kani ka time of the day tariff kemun pa lara fi play ka like hai tu por bajur ba ka demand ka tarif lane ka bailaj ka kham he bania ka kiwi ki por tikini la si ki blam dan kam le hamal ki ye ki sam na man ngi duna ga ba jing bam lai ndai ki company ki karkhana bat ki jaka ki be ki bulk customer consumer jongka MECL le si ngi la dan kam man perkhat ya kane ka time of the day tariff bat kiwi ki lat tingi dan kam man ta man karen kum jela hoj dan kam man pen kiwi ki supply ndai ngi dan kam ru banginya manage ya ka demand side management tika ipi dulu nong pada halo ka jing mam pada ke sarkar ya gitu ki bilat jong ki industrial hoi katar ka de ke issue ka ba jumi support pi ko ma pi ong manta ka MCL ka de ka corporation la ne ka de ka company kamdai shu ka benta jong ka sarkar kala de ka separate company la de ban penyat ya ka kumaya ka no ka company ka jingkeli ka mi menta ka long ba katno kani ka MCL kalong independent nem haka decision making jengka nomor ba lada kalong sisa kalong independent dengan try pa ka MCL kan map lada hayeng jonga ngam siu by light apo arne live nai ka MCL kan wan kan ot eka light ka jonga nomor balik kala ban le kata hande ha bayade pat pakini karkhana ba he jengkeli ka bami kalong ba hatu ka MCL ka drain ka danem kata ka autonomy yang sa ka de ban long ka ka company menta kalau register kan apa company act kalau dia bencim kada belong independent hendai kadan sisa nem kata kabor ban sim action ban ot ikalai jongkini ki karkhana ki bam se ko bailai te lada ngilap bakam le amta kamut kabu jingkli ka jinglong independent jongka MCL tingi dan kamru ban karan ka board jongka MCL board of directors nama manla company kan board of directors kalau profesional nam kani ka board kalau empowered nam kani ka board ban pentrikam ban penyaj bank ya ka MCL klem da sarkam ya ka pressure klem da hap ka pressure jong no ti kita ri jingkli ka bangangam tip ndeki dei ngi dei ban bu hakamat ka MCL